Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai fi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Uai usamla ka jalanari boh distrik Ubadon benta haki senyang ya ki ba kabrihu nyautrep uba Albert Maring u lawan Syakmat ban Yasam ya kajinyamir jinmut kabatei ya kari ha kepule kaputi bat karoi keparling ba kilat yokam yok jam ba ka sorkar ne ka jela kadon kam bandon no ya kijing pule ki jaka ajing hikai ba pher ki babit ki babyang hapo ka jela nadu ki school ba jong ka jela ki medical college ki engineering college haki civil ki architect ki designing hadu ki skill ki diploma ki professional course ba pher ki ba hapo ka jingpek jingkmi jong ka sarkar jela kumbala ong menta ka jela jongi kadang senya be syabar ka jela ban lek pulih lek pentebit bat syahikai haki lain ba pher ha ka jinglut ka babun bat ka jingsiu ka bariam ka kata ya ki bai lek bai wan bat ha ka jins ir mensim bunsin ki balik pulih syabar kimat ya ki jins sya pendik babun rukom sya banbeng sya thombor ha kiwe ki kenhun jat binriu he pai bana kiwe ki jela jong kari India kublai fi baro adew Albert Maring wai na kimang susnong hapo ka jala ladon kam bandon no ki jaka pule ki bebit ke bebiang hapo ka jala nadu ki school ba jong ka jala ki medical college ki engineering college haka civil ki architect ki designing betar hadu ki skill ki diploma ki professional course ki betar ki bahap hapo ka jingpe jingmi jong ka sarkar jala ki danduna pelak ki jaka pule lane ki jaka ajing kai hapo ka jala ki badai jong ka sarkar ki babun ki dai jong ki riu simet bat jong ki kenhun balang betar ka jala me khalia jongi kadang sania baik sabar jong ka jala na ka benta ban lek pule ban lek pentibit bat sya hikai hakelan betar ha ka jinglut ke babun bat ka jingsiu ka bar nang ta ka kta ru ya ka bai lek ka bai wan bat ha ka jingsir mansin bunsin ki balik pule sabar kimat ya ki jingsyak pendik ki babun rukam syak banbeng syak thombor ha kiwe ki tenhun jat ban riu hepat ki bana kiwe ki jalan jong kari dia tem ha ka jaka banwan pai da ka jingkeman rengkat ke 6 ke buram ki sap ki phong smusi bahap wan pai penban da ka senduk met ya ki kmi ki kpa ki bahi ngasan ki mat ya ki jing smusi ki pai penut nalor bala penlut ke spa ka hajar na ka benta ban pak pule ya ki kun ki kiti da ka jing temu pat ka jing kerban bakin long priu man priu bakin long ai ha ka jing im juki du penban ya ka men sim priu bakordor bat ki jing mentoy habadon ki jaka pule ki jaka ajing kai ki babit ki babiang po ka jala abanukom kayarap ban penduna sibun ha ka beyadai bat ka jing lut jingsap kamtam ya ki to ki samla pule ki bawan na ki long ying long sem ki baduna ha ga yok ka kot nangta ka donru ka jing sngan ha ka let kawan ka baar ka yarap ban kentiu ya ka yok ka kot jong ki patba nong som snong ka jala ki patba long ying long sem ki yok kalak ban kamaja kepok da ka ba song di dukan bu dukan sha dukan di jing di ka to kat ne ha ki jaka ki badon ki jaka pule bat ki jaka ajing ikai kabalai kayarap ban aikam ajam kamtam ya ki samla ki bala pendap ya ki jing pule ki yo kalak ban rungkam ban longkum ki nong tre ha ki jaka pule bat ki jaka ajing ikai kat kum ki kerdam bat ki jing tibet jungki namar kata lamba kane ka program ka jing kentu ya ka sarkar kolong ban wanra no ki jaka pule bat ki jaka ajing ikai ki babiang khanang bakalong ka jing mantoy
ya ki pat ba nong song snong bat ka jala hi borok koi